Iroi try sesien pat ngai kable pi baro ka keteng ka bathiang tam ka jo uji su teke ke benta ka bangawan ra shapi ha kani ka jan met kedei halor jong ka jing sha jing et namanga sngoto don bon na pedeng jong pi kwa ban sha jing et ba phim tip rui ka lenti kum no ba phin sha jing et te ka baning kong du ha ba pi sha jing et ke ba pi don kam ban le pi ha ban yit yala de lada pi dang don kino ki benta ki ba pi pen sngo si yo ble laha ki jing bam ki pas niu laha ki jing melen ki pas niu lada pi dang don tang i jing bisni i jing arsap pat kum ta terteru kamot haba pi sha jing et kamot pin omla pila ban yo gastric pila ban suk po bat pinom don bor hiru ba pin sha jing et te henre ki ba kum kita pi ha ban sha jing et chua halor katahi ke benta lada pidon kenu ke jing duna hisngo tho pila kwa ban light na ki jing melian ki pas niu kinu la kalong ha ki jing bam ki pas niu la kalong ha ka bayade ba ka jing long jing em ka pas niu te pi ha ban cha jing et chua ya ka to hi ke benta ka bomot pin sala duai shwai ka to ka benta sha jing et shwai ka to ka benta wat nam pat pan 8 ru em wat nam pat duai namar kum mangi ki ba ju sha jing et te ngidon chipon ki mat jing duai namar ngi sngo tho ha ba ngi sha jing et kamot ngidon e ga jing thmu ngidon ye ka jing thmu ka ba ngin pan e no ble baruan ra pat e ka jing suk ka jing men ha ka ri ba ha ka jai ben riu ka bomot ki bon ba ki mat ki points ki ba nga ju duai ha ba nga sha jing et te henre na ka benta ki tu pat ki bom pat la ban i ka jing mlien ki pas niu ki jing bam ki pas niu kam long ken ye ki bakin pan ye kita ki par khoi la ka long na banta ki wei la ka long na ka banta ya la de kam long ken ye phi ba phin pan hanre ke ka ba phi don kam ban le pi ha ban du wai shwa thik tang i ka to ka banta ka ba phin la ban i no e ka to ki jing mlien ki bas niu i to ka jing long ka bas niu par khoi pi ha ban le kum ta bat kini ki bri ki bala ban cha jing en ki de ki bri ki bas ngur ki ba khoi namar ha ba sha jing en kala don ki wei ka por kabanga sha jing et ngadam shu sedang ban sha jing et hau ar hajar khat lai te nga thangan ken bat ha ba nga thangan ngala keli no try ngong try ngan le kum no nga thangan try ru ulo ong nga khele puli bible bat ha ba nga puli ka bible nga kedang tinga sngo tho ken ba ka tin ka jong ublai ka de ka ta mana ka bawan hiar na beneng bat nga yo ken ya ka ta jing kedang ya ka ta jing tengen bat shita yo nga sha jing et nga shu puli ba ya ka tin ka jong ublai ngarwai ngaduai bat ngam shem la thangan bat ngam shem la su po ru em namar balai nga long kata kabrio ka bayale kat bala ban be she ka jing khoi bat da ka jing sngur nga sha jing et bat ha sha jing et da ka jing sngur phila ben ngam ong pat no por phila ban sha kat kum ka jing alam ka jong trai lada menta phi de ibrio iba kwa ban la chua nam ta kini ki jing melin ki bas niu barok khoi te phila ban sha kat no kan ta lada phila sngo thangan pisabam jano te barabor sha bet hadu apenda light load na kita ki jing sha te ki jing sha khom barok khoi pisala kan ban sha jing et na ka benta ki wei pat ki benta bat haba phi sha jing et wat nom ya thu briu hanrai phi sha bet kum to te ki matip na ki bhaye ki jong phi na mar phim la light na ki te le se lada ki don pat ki ba kali jing kali ya phi chapang ka jing sha jing et phi la ban ya thu ba kum no ba pin sha jing et bat ya ki mobile phone ki jong piru pi de ban off no namar ba lada fi on ka bomot lada don ki brio ki ba shi phone ki shukren ki ki bom so khaw ki bom ya dei bat kamon ka jong uple ka mot uman sim uble uthut no te pi ha ban off no e ka phone ka jong pi namar kala don ka we ka por banga on ni ka phone ka jong ga bat ki la don ki ba phone ye nga bat ki la kran pat ki ba ki bom ya dei bat ka tien ka jong uble hre ha ki we bat ki benta te la kam long ki jingkren ki bas niu ru hre ha ki pat ki bom ya dei bat ka kam ka jong uble te usutan ula yo ban wan kata akti yang ha kata kas namar kata ngala sha jinget kadang dei tang kata hi ka we ka sen ka ba usutan ula wan medung yang anani na sengkai ngasngo kumbangan chu yap no hi ha to kasni bat ondang ala duai ka snamu trai ru shimla pelat yang ondang ala be yu uda ka kerteng trai ru shimla pelat yang hanre ngala duai no hakit liet bat ula pelat yang bat haba ngala light nang ta ngala sngo tho bat dei bangala ya grand phone bat kibrio
te dei na mar kata kata bau setan ulala banwan ketak ti nga hanre katang ala sya jinget 4 judan ka weiru ka sngi ka ba unwan ketak ti nga 4 judan ka weiru ka sngi ka ba nganam la ban cha jinget renga la ba te dei na mar kata kata ka bhai phi bet fin off shuai ki phone ki jong phi haba phi sya jinget bat sa ka wei pat ka kam ru phim dei ban trei long ba phin trei na mar ki don ka to ka ni ki ba ai ka tin ka jong ble ki ong ba long bet la da phi sya jinget phi trei kam arta phi le chiyo phi le ai long te hen rei em kumen si ble sya yang abangan trei kam bangan le ai kumba utra jongi ru haba usya jinget be kum to moses ru don chong tu luom uklem treka mai eru em uya kren bet bat uble udon be ha jing don rekat ka jong ble ka bamot piru ha ba sha jing et phim de ban trekam eru em pi ha ban pule ka jing ka jong ble pi ha ban duai pi ha ban ruai da pila sngo that pila ban tia uble ni alam ya pi sha jing pen pau la da phim yo tia pila ban ya kren bat uble ha ka por pi tia kom to te han rei kam de pat ya pi ba pen le iki we pat ki kam te kata kan kan ra e ka jingker khu ha ka jing em ka jong pi te la da pilong ki brio ki basungur ki ba la light na ki ki jing sngo ba ha jo ka perthai ha ba pi sha jing et ha ba pi puli ka jing ka jong ble ka mo pi kedang te han re la da pi dang ton pat ki ba tingit ki ba sno ha pi la da pi sedang pat wan pa ni ki ka mo phila ban yo gastric ru bat pinom kedang hiru ha ba pi duai ru pinom kedang te han re tang ki nei ba pen sngo ba ha yo ble ha ba ki puli ka jing ka jong ble ki kedang namar balai ki donia kata ka jing sngur te hanrei na ka banta ka ba phi pan pat ba phin lait na ki ni ki jing blien ki bas nio baro khot te ka mo phila ban sha jing et te wat nam pan ai ru em te kata ka ron ra e phi ka jing kurku te kat no kan ta phila te kat kum ka jing ai bor ka jong blai ngam ong ba phin sha kat no te kat kum ka jing alam bastat ka jong blai te sale kum ta kan ha ba pi sha jing et te kan wan ra ka ni ka jing kurku ha ka jing em ka jong te to blai kurku e phi ye ro